ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Lajan shisnem pura baka khlam COVID khat kendai, kalawan sar lang siya ka rijongi, kumju ru siya ka jela. Nray menta baka sorkar, kalak hampen jem ya ki jing perking, kumtaru ka kam jengok kai pertai kelas dang biang, badla i kumba gitu kipor ki bamenswa ki lawan paipan. Ladai ka ayom ban syang pengat, Banyabam khana sngobha shi yeng shi sem lane bat ki ba ej bathon ban priang sngobha yo snem arhajar arpuwe kumta ngila her shagathain sora ka hima ka bala bananam hasat la ka perthai ka ba khring ya ki brio na keleng da ki jing ai ka mariam Tang kendiat por hi shwaban poi ha sora ngila sange ha kawei ka Jakabam ha lai reng o Misty Hills kadai ka kerteng jong kani ka restaurant. Good afternoon, welcome to Misty Hills Restaurant. Karukom penkre ya ki bam, karukom ai bam da ki nong trei ki belayo jing pentebet shisha, kala penlong yang iban keli kambnia sepang kani ke Jakabam. Kat bang idang ya bam, ngilayo jing tip bau nong shet udai ukena khasi, upalawan pai na bari hapdeng ke lockdown. Kumtahi ngila panjing bet bania kendo yo samla Albus Francis Marsing. Pedep kajing pulih hadin bangaladep kelas 12 kumtuhi mar ngalak sutu ba kejinjar ban yok kam ban yok jam te nga choose no ban kamta nga pandikna na yala jong ba ngan chim daka na daka ne kalain ban lei pule ka hotel industry te hadin bangala lei pu bangala pandikna yala jong bangala choose bangan lei pule hotel industry te ngala pandep ya kajing pule jong ka BSc hotel management na po Jalandhar nang tai na po Punjab te hadin badep ka tu te ngala yo internship hadin ke internship te nga sedang no kata ka Korea la jong ma haka haki line haka production ki ong kumba ki ong ki phareng haka production te pule nga long no la ka jong ka line ha kata ka ban shed jing shed ngamar ngadon ka jing sotanat dang du dang ri thi haka ba ya dei bat ka shed jing shed te ngadon ro kata ka im la ne ka jing angnut ka ban long sisin kasi banga ngan long chef kumbalong lem kiwei.
Uniu samlau dai na kashnong Kor Hadam Ribhoi District bat utrei hangni ha Misty Hills kum u executive chef lani u demi chef de party. क्या है मतलब जो स्कूल का आ रहा है ना मतलब कौन से पहले के तो पुराना का क्लियर करो मतलब खराब वाला अलग रखना और जो अच्छा वाला अलग रखना और मर्बों का बराबर बताना उसका मतलब जो भी सामान चाहिए ना मतलब उसका काउंटर रखना चाहिए और पूरा काउंटर क्लीन होना चाहिए. Ka kamram jong u Alves Francis Marsing uba ki jukhat e u padu kadai ban pej bat penia nadong shadong hapo yeng shetja ban khmi baki marbam ki jing shet jing ber kin don lopa bat ban pan ya ki e baduna hapo yeng shetja haga juk apor u Alves Francis Marsing u haban penya ya ki nong trei ki bahab hapo ka jing pej jong u Hadin bangatrei sapo South India nga ye kendu kibriu ki baper bat nga ye kendu ro ki perlok te ki pli lat lem kita ki perlok ki banga ya trei sapo South India kum Shakerela nang tai hadin ba ngai kendu ye tai wi nai perlok janga balong i best friend hi te i pli lat yanga i arab yanga ha ba ya dei habat ke ya pisa tangka ban lei sapo Melbourne airport sti sapo Australia te ngatri hapo Hilton Airport satai Hilton Hotel hapo Melbourne Airport hapo Australia chi snem rubanai litri sha po US hapo Prince Cruise Clarita Prince Cruise mo ngatri kumbachi arsnem lai banai te hadin kata ngawan pai no sha Thailand te ngatri sha po UK as a executive chef junior executive chef ngatri kumba arsnem ha po UK te hadin banga pendep ka kontrak permit ka ba arsnem lai banai na po UK te las nga lipai no sha tu sha po Italy nga trei kum u operator chef jong ka brand restaurant kidon hadu arp sautli ki restaurant nga operate manga te nga trei kum ba chi snem new banai ha po Italy hate hajan jong ka Peter Square mar persya jong ka Peter Square po Italy te nga one pai nang tu te last nga train po Qatar hapte po Doha. Abadin bangala wan pai na stage Sabari nga ya kendu ya ini try lang ba ka advertisement advertisement idon kam ka staff jadi sisa tengah perkat bang restoran mo namar mostly ki khasi jongi remon kim don kata ka restoran ka ba he kum ka nemo ka ba idon manta te ngala ya kendu ya te ngila ya keren bat ilapan nga kadon ka restoran sa sora ka ba pli thamai te pilong na em ban ya IKT ban kershan lem yanga mar pi piladon kata ka experience bat ka knowledge ngaro ngaklem poi parkhat re ba I indon ka restaurant ka bahe hadu kan ne bat ka kitchen ka bahe hadu kumba mar ka kitchen ka banga penyaj manta as a head chef kadon kumba khatsan hajar o khatsan spa square foot kadon mo te kala he hi mar kumban syong no lala ban bu ya kan kitchen as 3-4 star category ro mo ngawan ra ikini staff namar ki staff ki banga wanra ki ki ba nga ya trei lang man sywa sudah mo ki banga ikendu lada dei hapo Indian Chinese Indian ne continental section ne jongka tandur section ne jongka South Indian ne nga syai ikendu ki khna kasi ki batrei mo haki restaurant ne haki hotel te nakata daw nga kontak no eki ba ki kinwan pai no ba nga ya thu eki ba kadon ka restaurant ka ban pri thamai te namar kiro kitchen ya nga namar ngila ya trei lang ila ya thu I thau mo
atat banga ngade khasi kiru kidei khasi kidon hi iwe arngot ki ba na sha asam mo kitur kidei ki khna ki banga I training himo ban ru news nem mo kila don ka experience kila la ban shet ha kata kat kum ka level mo kila don la ka destination kum komi 1 komi 2 but DCDP CDP mo U Alves Francis Marsing utray lang bat u DCDP penbiang lang marbo upanakasnong nongra shalong rengkat bat arngot ki weide ki CDP kata u nakal chetri bat u prasanjit kar ki bana Baksa District Assam te banyo ya ke regular guest lane banyo ya ka marketing in hab ban pair bak kadi ban long unique long compare ban ya kitu kiwe ki restaurant ki bala don lupa ke in hab ban panya pair kerpang ya ke ba kiwe kile mo ka habaya debat ke resipi habaya debat ke ingredients lada de hai Indian ne lada de hai Chinese ne ha tandoor ne Kiwei ki badon bentalang hagane ke jakabam kilong prangut kinong site nong claim khandai ngut kiwei pat kinong aibam lani ki F&B service saungut kiwei de ki bayarap hapo yeng shedja kilong u Kenneth Rentong pat u arlang ki lapasam ki banakasnong nongra shilong u pentengen lang nongrum na sora bat u kesab adikeri na Baksa District Assam Kumbalong lem hagi wei ki jakabam ki badon kerdan hang niru ngilap badon captain but ita idei itai carefully nadon ibana kasnong nongwar East Khasi Hills District ini samlaru ilawan pai na Chennai Tamil Nadu hadien ba ila trai bon snem shawar jala but layo shibun ki jingshampang haga kamjong i kabastang ngalit kum ka training course kabatang arbanai hapo ILFS kata day tang hapo umsning kadan tang mamenta kalak close no kam don show menta ti nang ta ngayo offer sa Chennai tingali tre sa Chennai kum I trainees kum to kan then after nang tapat ngasal step by step kan ngasawan kum I waiter GSA 1 GSA 2 ngasalong sa senior GSA dan nang tang sa mentangawan hang ni ngasalong kumi captain kabaneng kong kadai hakapor bangal dang late train ng kong sithi shapbar kadai shibun haki struggle ngi haban syam like ngia langi late rung hapor kata ka mensim jong ila dan lupa ngin le ayu dan ne amban sa atem yangi dan ne amban sa mayangi dan kapong yam kamtak shibun kijing yangi haban sya dan hadin ngilong sacrifice kita ki ibarokat dan sapoy hadu mentaban long kumni kumangalong mentamo ngako aban ong ya baro ki khna khasi jongi mo ki badon hagan ko kardan ke jingpule but lagi badon hapo ri khasi ne lagi badon hagan ko banta jong kari India jongi ngako ban ong lem ya ki ban pen ong lem lada ngidon hi kamon kaba janai halajong but ngin hap ban bisharu nalade halade kanu ka kamro kadon hi ka future ngin hap ban ye sha shwamo ngimla ara ban yo haipor iba khandiat so jong ka jingyop hine in hap ban ye sha katu katne but ka shongru kat kum ka kammo lada ide ikambarit ne ikambahe ne bakawiro kisai ong ba sa khasi jongi kakam hotel kadai kata kakam kaba
mseu yahap mo ki ong ba syai ong ba ki kam yahap bar bantri yang ki khasi kumne kumtai ki sai don ki ba kren shane tai sharum shane hinrei menta kan ke generation jongi hi lada parkhat bha kakam hotel bantri hotel kadi kawi na ki kam ki ba kadon bha ka future namar lada ngidon kata ka experience ha hotel industry ngila aban lei hakino kino ki banta jongkari ka parthai mo ka message bangala ban ai minta kalong ke mangi train ide ban long confident nalade klam gajing confident nalade ngimla ban yang lalaki kichan ti kumbangala poi minta shani ngalai tre sabar kani dik ka bok ka kabu jonga bangala yo biang banwan biang sila ka jongkari kin kani gen yakiwei rong aku ban lakin long kum tahi lada kilet sabar lada don ke kam ka ba ki don ka post ban la jakala jong kila ban wan biang sejakala jong bakin yo ban train I experience ikwei pan kani ken ka bang aku ban ai lam ikwei